Kipat ba kilalap ya kawai ke met yap uwei rangba ubalathia yap lingktar harut kawai ke surok kali na umdan nong tulu sya umsyakian Kariboy district. La suba jor ba utei urang ba ula yap na ka jingting kho kensan bat uwei usainar elektrik hadian bala saki bala don ka jing dukut usainar elektrik ubala ha basurok marjan bat katei ke met yap bala thia lingktar. Katei ka jingja kala jahinan kesingi balang ka arpundre terik naitung arajar arpulai. Bat yau te urang ba la itu kum uba ne bersen nong se na kashnong umsyaken. Hadian ka jinglap ya katei ka met yam bat ka jingdon utei usainat elektrik bla dukun bat hap hamadan kipat ba kila keno ba kadei ka jing torti jong katanat boarding Meghalaya Electricity and Corporation Board MECL. Kabam shim na shim kia wat la haba la don ka jingbam shingan haba la thot ki sainar ne kiu sarang ki dieng sainar ki bala ban khelan hakanu makanu kapor. Hakabede ba katei ka jingja ki buat pulet ke police station nongpo ki lawan shim no ya katei ka met yap utei urang ba na ka benta ban ra sya civil hospital nongpo ban pendep ya ka baro ki jingdan kam kat bakum ka an. Hoi naka liang ka jongaru marka ngadai bahing jong ini I bala klat bala dona ka benta en ngaru nga iba kajingjia kajing bombiang jong kinong pej ya kane ka misel kadai kajing trek ti kajongki ba kasa wanja kamne namar ba ki ding gisik ki ba ide ban pengat ba khanang bakan like kan nom kta ya ki nong lek wan rei don hadu menta ki ba hakini ki ski lek ki ba la pengat ya ki ti ba ya jong kane ka ya like ngata hina kalian ka jonga ngadai u ban sain tunok se de bahing jong ini ne version nakaliang jonga kum rumah senong hapo jong ka senong umseken badai ru penroi lang sila na ka senong umseken nakaliang jongi ki ba dei ki nong senong hagane ka dong ba thang ni per remjur ya ka MSCB ka ba dei pek habdei bat kane ka jinsai la ne ka like ni nakaliang jongi ki badon hagane ka dong bat karya ni sem sibun ka jinstom bat jinjar na marman lagoi ki por nakaliang jongi kum ki nong lam senong ni lek ban kerpat ni lek bu jinthol ne ujor sya office na nakaliang jong office kam sim kia ban ngani ketiau berdep ro nakaliang ka senjuk jongi ngila persang ban lek mi hak office jongki nang ta ban pan jinsai hak ke nong rim ban nakaliang jongki kemla ban pen khoj ne ban le bhai ka lan jong di ki wiring debat ki lan nam ta ki wire ba wayar udon hapo jong ki krumding le krumsi kabu jing yangi kum ki nong lek nang wan mar ba kadai nak ta kadau ba kane garu ka jinjak la jana mar ba i ba usik udon hapo jong usainar de ta kadau ba usainar bat kut no bat la don kine ka jinjak kum kene te nang liang jungi ki ba don hagane ka thang bat ka dong ka yang i prem jur ya kane ka kom trikam na ka liang jong ki de pe na ka liang jong laimen bat na ka liang jong ka office jong MCB na mar ba kim sim kya ya ka jing kerpat jongi kum ki nong ilam bat kum ju na ka liang ki seng bat kum ju na ka liang jong ki ba ki ba don hagane ka dong bat ka thang na mar ba na ka liang jungi na wik por ngala kerpat amdei tang hagane ki lain bedai ki meng lain dai wat bedai bat ki lain hapo jong ki senong thau jungi ro kan nong la dep ban kerpat nam ta ban yo jirap habdei bat ki pus ki ba ki pus hagi senong jungi ki la don ki balat kut sudah handai don weru ba nagliang jungi kum ki nong ilam hapo jong ka senong ke ba ngila ban yo ka jirap dan ngi sikmat ki kerpat ya ka office bakan sim kia like bakini ki jinja nang ni sikmat kinja kumne sikumne ta ka de ki jing kerpat ju ko por bat ju ko por ro long ki kerpat ya ki pra betri lang nang ni sikmat ba in sim kia ini kam khanang ban nagliang jong office ru kin sim ki kit kli nam ta ban bit biang namar baglai bakan ja ka jinja su si ang ni sikmat tang kini kin tin khuble sibun ta habe bat kini ka jinja hab misel nagliang jungi ni la de ban tip nagliang jong office ki job glong ba yong insa kade ki jinja accident dengan nomla ban batai kata kade jong nagliang juki de nagliang jungi nong sukum no nakaliang jungi ki ba de ki nong sung sunong lane ki bedai ki bhai ngasem jong ne ubreu ngi bu ko jing kerpat habde bat ka office bakin subha ban pek bat khmi nam ta ban no jirap de ki no ki lat ne ki lenti na mar ba kum ki ne ki jinja umde ki ba nakaliang june ubreu ko andai kade ki jinja ka ba ja accident nakaliang ka jing trei turti nakaliang jong ka ne office ta kade ki ngatho bar ju por kade ki jing kerpat